Ka wei ke Kyrwoh ka balapan pau do ba Arner Pariat ka bedai Kyrwoh Pharshi ka baul thok kum ni don bi dai ni mensem wan le seneng serum ban pen kluj pej ba ban susun ban isi breu bej ban su persyak sarkar bej klem jeng pendap ye jeng duna kat bayel dipat piyo arlak tam ketulop nang sarkar man ubnai klem do klem pep ngam ong badai ban ngo ban dem nrei pidei unong trei balabo ban trei om ban sukren upai ba uklem seu pisai pi ba pinlong unong kren tu trei kanai kadai Kyrwoh Pharshi ka balapan pau do ba Arner Pariat leng ba ka Facebook page ki jong u ti phik pai ba hatu pisngau kumno halor kanai ka Pharshi jong ba Arner Pariat hatu ka Thew yano sa parkhat hima phik pai ba